Ka jingangnud jong ki paidbah ka thaiñ Maweit ban ïoh noh ïa ka surok kaba bha, kata ka surok Nongstoiñ Maweit, ka la ïaid la palat 50 snem, hynrei ha kita ki 50 snem ki khlem ïoh satia ïa kata ka jingangnud ka jong ki, wat la ka la don ka jingïakhun da kaba ïakhih ha kiba bun ki rukom da ki seng bapher bapher. Hynrei ha ka jinglong MLA u Bah Avjigur Myrthong, ha ki 5 snem ba la leit, u la lah ban pynïoh ïa kata ka surok, kaba la pynlong ïa ka synjuk ban pynlong syndon da ka jingïalang ban pynkup burom ïa uto u MLA uba rim, wat la u la shah rem noh ha ka election kaba dang shu dep. Ïa kata ka jingïalang la ïoh ban pynlong hapoh ka hall jong ka Saint Mary School Maweit, ha ryngkat ka jingïadon lang ki paidbah, ki nongsynshar shnong, President Secretary ka synjuk lem bad kiwei kiwei. Ka long kaba eh ïa ngi ba ngin ïoh lut ha kajuh ka por, hynrei na ka liang jong nga nga shu kwah ban pynpaw khyndiat ba ha ka 2018 ka jingthmu kaba nyngkong eh ha ka jingmut jingpyrkhat naduh mynsiem ka dei tang artylli ki project kiba heh. Kata ka dei kawei ka surok bad ka dei ka surok Nongstoiñ Maweit. Te ka long kaba sngewkmen ïa nga, wat la dang ngam poi shuh sha ka thong ruh nga sngew heh mynsiem haba nga leit sha ka area Maweit bad sha ka area Nongtrai. Namar balei? Nga sngewthuh ïa kaei kaba nga la trei. Namar ba ban kren ka long kaba suk ïano ïano, hynrei haba phi la shim ïa ka kam ban kit ban bah ïa ka dong ka thaiñ ka mut, ka long kaba eh haduh katta katta. Ban urlong, kaba kongsan ban urlong, ngin hap mareh thong. Te nga la pyrshang ha kane ka 5 snem ba la dep, bad nga da sngewkmen ba kaei kaba nga la kular ha ka 5 snem, ka area Maweit ngam kular ïa ka 75 snem, 75 kilometer. Hynrei nga kular ïa ka 35 kilometer, bad mynta ka kynti ka la urlong baroh 35 kilometer. Te kane ka dei ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta jong nga ruh kum u nongmihkhmat ha ka por ba la dep, hynrei kiei kiei baroh khoit, kine baroh khoit ka dei ka jingïatreilang jong phi ki paidbah. Lehse nga shait don barabor ban shakri ïa kane ka dong ka thaiñ, lada ngam jop ha ka 2018, lehse kata ka jingthmu jong nga kam urlong. Hynrei don bok ba phi ki paidbah phi la jied ïa nga ha kata ka 2018, bad ngi la ïoh katto katne, wat lada ngim ïoh baroh khoit ïa ki jingduna jong ka dong ka thaiñ, hynrei 50, 60% ngi la ïoh ha kata ka 2018. Ka long kaei kaei kaba ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka dong ka thaiñ jong ngi shane. Namar ba phi tip ïa ka West Khasi Hills hi ha ka por ba la dep ki shait ñiewbeiñ bha. Barabor, namar nga shait don ha syndah jong ki politics hi, ngam dei kaba nga wan politics tang ha 2018. Hynrei nga shait kyrshan ïa ki MLA kiba pher bapher tang na ka daw ba nga ruh nga angnud ba ka constituency jong ngi lane ka West Khasi Hills jong ngi kan ïohi kum kiwei ki dong ki thaiñ. Namar nga shait leit sha ma ki jaka constituency jong kiwei. Kiwei ki nang ïoh development, ngi hangne katba nang jied MLA nang sahdien shi sahdien. Te nga kum u khun jong kane ka dong ka thaiñ ha kata ka 2018 ngan pyrshang. Te nga la pyrshang bad da ka bor kaba rit, kat kaba don ka buit ka bor nga la pyrshang. Hynrei ngam lah ban pynhun ïa iwei pa iwei. Lehse ka dei tang kata ka jingduna. Hynrei na ka liang jong nga ïa kaba ïadei bad ka development nga la pyrshang hi ban tur katba nga don ka buit ka bor. Hynrei wat la katta ruh ngim dei ban sngewpher ba nga la shah rem mynta ka mut ngam nym ïatreilang shuh. Kata ka long kaba bakla. Namar ngam dei ba nga pyrkhat tang na bynta 2018 bad ha 2023. Hynrei nga pyrkhat naduh ba nga dang heh dang san hapoh Shallang, ngi shait pyrkhat ba kumno ngin develop ïa kane ka dong ka thaiñ. Bad mynta Lehse na ka liang jong phi, phi tharai ba nga bad u Barit ngi ïam buh shun. Na ka liang jong nga ym ju don kum kita. Mynta ruh ngi ïakynduh, ngi sa kren shaphang ka jingeh jong ka dong ka thaiñ. Kata nga phla ïa phi. Namar balei haba ngi shah rem, ngi dei ban accept ïa ka jingshah rem. Na ka daw aïu ngi hap wad ïa ka jingbakla. Te lada don ka jingbakla, ngi lah ban ïa pynbeit. Bad ka jingjop ka jingrem ka shu don beit. Ym dei ba ngin sngewrem ïa kata. Na ka liang jong nga namar ba ngam don kata ka jingkwah burom kumba kwah kiwei, hynrei ka jingkwah jong nga kumno ban rat dyngkhong ïa ka jingeh jong ka constituency jong ngi. Ngi lap ba constituency jong kiwei ki rah ki department bapher bapher. Ha ngi pat ngi shu peit, ngi shu ïohi, ngi shu jaw dud ïa kiwei. Hynrei ngi don bok ba mynta ruh ngi ïoh ïa u briew uba dei na ka trai shnong nangne na pdeng Mawshynrut hi. Te ngi na ka liang jong nga nga kular ha phi ba nga ngan ïatreilang beit na ka bynta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ. Wat nym tharai ba nga la shah rem ka mut nga ïehnoh noh ïa ka dong ka thaiñ jong ka Mawshynrut baroh kawei. Ngam nym ïehnoh da lei lei ruh, ngan pyrshang hi bad phi la ïohi ha kane ka khyndiat sngi balei kane ka urlong beng kane ka 12 kilometer kaba ngi dang sah mynta kane. Ngi la urlong beng dei na ka daw kaei ngi ïatreilang. Ym dei ba tang ba la rem ngin shong khop noh. Namar ngi ïohi ïa ka jingeh. Te ngim dei ban phai khmat ba tang shu la rem ka mut ngin ïa woh kjat noh ïano ïano. Hynrei ngi dei ban ïatreilang na ka bynta ka jingbha jong ka dong ka thaiñ. Te nga na ka liang jong nga nga shu kyntu ïa phi ki rangbah shnong baroh khoit hangne ba don ha kane ka area Maweit, to ngin ïatreilang. Ka dang bun ka jingsahdien ha kane ka dong ka thaiñ.